Ngalong ipi ki don bon ba ki wat ki bamdi ki Kristan ban ong ya kan sepang Yesus gitu bah. Ngalang sipuli ko kat Vedanta view of Christ. Ki bon ba ki nong thong to we ni ki Vivekananda Ram Krishna bar ki ki nong tho ki Hindu ki nong yalam ki ong ni kham kran ni kham tip kham ba mang yo Yesus ki ong banyak ke ki Kristan ki tip ki kop ki Kristan ki khmai ka dur ka besya jong Yesus Kristus ki tip sepang jong Yesus ndai hato kila diang sisayu la penimiki la khapat em kadi tan ka jing tip sepang jo ndai yo nga setting yo ngi ki bon ki Kristan ki balong kum ki babon kini ki weipat ki bamlong Kristan ki ngitip yo Yesus dakar kom kabaki kitip sepang jo subon ngitip namar ngile pulin lu dang red kot tikir kot history Yesus ndai ban itho yo kajing tip sepang jo ka suan ra tang kajing tip ka khle kajing itho yo nginam la klem dawan ra ya kajing dei bat ka bon ra kajing kala ka mat kajing im bat mai ba kajing khar sin kata